Ka Jingpule na ka Chithi jong Paulus bakut Shaw Titus kalanong ka baar ka dekot ka baningkong hadu bapra khatway hadu khat saw ko ba it ye to hikai ya kata ka ba ya dai dur bat ka jing hikai babaha to kentui ki shinrang malakham san makin long ki bak adakar ki badan burom ki batip briu ki baklan ha ka jingen ha ka jing ie bat ha ka jing ai sha ha ka ju karukom to kentui ki kenthei malakham san makin long ki badon akor ha ka yat ka yeng kim dei ban long ki nong that rong lane kim raw ha ka jing di wan ban ki dei ban hi kai ya ka e ka babha bat kum ta kin pen i nuksai ki samla kan thei ban i yala ki tanga bat ki khun ki kiti ban long ki bati briu ki basngur ki basumar yeng sumarsem ki basbon bat ki bapendam hala ki tanga bakom ta ya ka ktien ublai en am penja burom ha ka ju karukom do kentu ya ki samla shanrang bakin tengkan yala di to kan mau yala di ba philong na dong shadong kanuksa jung ki kam babha bat ha ka jing hikai jung phi to pan pawi ka jing shisha ka jing shida bat ka ktien ba shong nia ya ka ba enam la ban ujor bakum tau nong persha unsha pen le ran ha ba umdan ka ka basniu man kren shaphang jungi namar ka jing ai blai kala pau na ka banta ka jing pan em ki priu baro kahika yangi ban kanta ya ka jing bom riu blai bat yak ki jing brai thala perthei bat ban em da ka jing adakar da ka hok bat da ka jing ru blai ha ka ne ka perthei da ka bakmi lenti ya ka jing kermen balakar khu jongi ka jing wan pau jong ka buram blai bakrau pat unong pan em jongi uji sukres ubala IT yaladi na ka banta jongi bandup sius pa ingi na ka jing bom hok baro bat ba un pen khoj na ka banta yaladi yo pai ban riu uban long ujong uhi ubatrang ki kam babha kaktien jong utrai ka Jingpule na ka gospel bakut kat ko Lukas kalanong ka bakhat nyo kadkhot henyo hadu ba shipo ha ka takapor utrai ulaong uno na phi ubadon shakri balur na ba aplang bron uban ong hau haba uwan na lengkha ali kloi patasyong bam ban hatu unam ong ban hau ki pen kre ya ka jamiet jonga da jempien yaladi bat pen biang yanga hadu bangan da debam debdi bat hadin kata sabam sadi samapi hato usngongo yau shakri ubalale yakaba la hukum ya phi kalong kumju haba philale yakata baro kabala hukum ya phi to ong nilong shakri bom lerkam nila shu pendem yala ka kamram ke gospel jong utrai